Vlog vijinga ni kapor bamta ngas ngukmen haba ngayo ikani kalan iban wan shipi lang ba on YouTube channel hakaba pensingau hakaban nang yai yalap nang yai hikai ikani katin ke chomblay na gawai kapor shagawai kapor bat ngas ngukmen namar sibo na pedang jipi pidon na pedang gajing terang bat gajing sliang ban singap ban syashkor ikajing hikai na katin ke chomblay lane ke khubor ke chomblay dan sibo na pedang juping atip pidon na pedang gajing terang gajing sliang ban singap ban syashkor ye ke tin ke jomblay bat ek khubor ke jomblay dan sibo na pedang jupi pidon pedang gajing terang ke ta donut ke mensim ye ke ban duai ye ke ban puliru ye ke tin ke jomblay bat ngangit skem ublay unang yalam ye pi nang ni seprang haga ba pinang ya haga bor umtsim ko jomblay haga pinang ya ta ding jong mensim ko jomblay ka ba tre hapo jong pi ba sibun gem sim gi ba kodor kin ithu yu juskes lang ba jong pi gi prog wisnga u jisu kwa man pendon kami pi ha unu sunem let's say sunem arjar ar pulai pikwa ban yalap ge gospel juskes pikwa ba jisu pendon kami re hadu menta bidang long kumjo bar unu de sunem ba ublay kwa man pendon kami pi gi prog wisnga ublay kwa man pendon kami pi ha unu sunem kabakumno kaba pipun bat kabakumno kaba mi nanga bat na piki plok bisinga how ni snem ubalale no stin let's say how ni snem ubalale no stin kaba mi nanga na pika long kaba penjot ikiwe kaba mi nanga na pika long ba bakay alam ikibiru siya kajing patsniw ngakan mau ya ka haswa bagay American kan punyo juskres ngayo iba ublay uwan keren lang ba uangel ujung uangel Gabriel ye kaban yathu ye khubor kababaha haga Mary namar le siem sngoba haga Mary ong katin ke jomblay bat ke Mary kadai ka balejit karpang ke jomblay kaban punyu juskres bat ong katin ke jomblay hadin ka Mary ke la sngot hu baut ni uangel ni kata kasur kabaka ke yo sngo kadai kabawan na ublay bat katin ke jomblay ka ong kabal kalapdiang ya kata katin kabaka Mary kaliyo sngo kalau ong tu ai bakan long kumta ai ba long kumta kamut ai ba long kumta kamuka yo sngo na uangel ujong ublay kamut baka pdiang ya kata katin bat kakongu ha kata katin bakata katin kan yo ban trekam hapo jongka ong katin ke jomblay ka Mary kala pdiang ya kata katin bat kala punyo juskres bat apa kala punyo juskres kalapan kayu juskres ki pra bisinga kala kayu juskres badu jisu ulalong jingger khu ulalong ro ka jingger men ulalong ro ka jipin im nam ta jungas pi baro bat ka prthai baro ka wei ki pra bisinga ha uni usnem arjar ar prosau ka bakumnu ka bamanga ma phingin pun ki pra bisinga ka Mary kala pun ye ka babaha badi ka bakrau ne ka bakrau tam bada ka baga Mary ka kha ka tin juble ka ong baka mi ke bakrau naka ka Mary ka pun ye ke ege babaha ka pun ye ke ege bakrau ka pendon borom yo belai ka bayalam ye gibru shika ding phana ka bayalam ye gibru shika jingpenim gujong ujuskres ka Mary ka pun bat ka mi ne ka Mary ka long ka babaha namar ba ka Mary ka pun ni ka babaha nakata ka daw ka mi na karu ka long ka balong jingger khu shikiwe ki plog bisya ngakwa ban ong pi kan gapor ka bamta gabakumnu pi yo sngo malagasni uni ude snem sedang de ba yo sngo ya ka tin ga jomble de ka pipule ka tin ga jomble sedang de ba sngap ik khubor ga jomble yo sngo barbor ya ka ega ba uble ukren bat sngo thu ba ka ega ba pi yo sngo ka dei ga sur ga jomble sngap ya ka ega ba uble ukren bat ko ngu ya ka ega ba uble ukren ki plo jinga bat ai ba ka ega ba pio sngo na gi skri jong ble ka ba lang ba ki khobor gi jong u ka ba ki jong ble ka ba ki kren hap deng jong pi lang ba da ka ba pi puliru ka ktin ka jong ble bat sem ko jong ble upen shai ka to ka ktin ukren ye pi kat ba pi dang puli ka ktin jong ble sem ko jong ble ukren ye pi na ka to ka ktin ka ba pi puli ngakwa ban ong pi plo jinga ko ngu bat pediang ya kata kaktin ka ba pi pule ko ngu bat pediang ya kata kaktin ka ba pi pule
But ai ba kata kaktin kan yo ban trekam po jong pi ki program singa kumbaga Amerika ai kata kaktin ka ba kayo snow na angel jong ble kan trekam po jong ka bat ka ba mi na ka kalong ba bahabat ka ba kraw ai ba kaktin jong ble ru ka ba pipuli ka ba piyo snow kan yo ban trekam po jong pi kan yo ban trekam po jong pi bat apa kata kaktin kan mi ki program singa ngai ka ba mi na kata na pi kan long ka ba long jigur khu kan long ka ba la ban pnim ki mit sim ki ba kodor ki program singa pun de ki ege babaha ki program singa pun na kani ki jibut jib khat ka donu ra kam sim jungas pi pun de ki ege babaha ba de ki ege bakrao wala me tang ki ege ki ba sniu leni ki ba pen sniu ye ki we wala me tang ka jinya that khana wala me tang ka chi par khat ye ki ege ba sniu ye ka ban pun ye ki ege ba sniu ki program singa ujisu ong ye ki pharisi ki sadusi ka donu jopi ka long ka jing tap ka don ka jing yap spon ka donu jopi namar kini gi pharisi gi sadusi de gi nong lam niam ki pun de ki ege basniu hapo jongki bat ka ba mi ne ki ngiu i de ka basniu ba penjot gi we ka ba penrem ka ba bishar ka ba mut ba ki penjot gi mtsim gi kodor ha ka jaka ga ba ki nialam gi mtsim gi kodor de ka tagi tin ka ba mi ne ki sika jing penim ga jong blai ngiu i gi ba mi ne ki kalong ka ba penjot ye ki mtsim ki bokodor ka ba penrem ka ba pensniu ka ba bishar ki we namar balai ki pun ye ki ege ka basniu ki pro bisinga namar ka don ka jingyap ka man shapo ki mailat ka tien jumle kan yo ban trekam po jongki na ka tagadaw ki pun ye ki ege ka basniu ye ki ege ka ba penjot ngakwa ban ong pi ki pro bisinga shong hakikat ujuskas barbor bat ai ba kata kaktin ka ba piyo snow na oblay ka ba pipuli da lade kan yo ban trekam po jong pi kan yo ban trekam po jong pi bat pun de ki ege ba baha ki provisinga da ka ba pi ailat de kaktin ka joblay kan trekam po jong pi bat nganget scam la da pi ailat de kaktin joblay kan yo ban so thiet po jong pi nganget ki ba mi na pi ngan long ba long jikru shi ki ba bun ki provisinga pun hau ni usnam de ki ege ba baha ba de ki ba kraw ba sibon ki mit sem ki kodor ki nyo ki jipinim ka jong blay lang ba jong pi ki pro bisinga